Play phi baro ki viewers kamtame ki subscribers ki jonga kibala apply na banta ka make clear police hai kini kimnai kibala dep but kamtame ye ki candidates kibala sha select na banta ka PMT ti kerpang ya ki candidates yo le se phimpan siam lala ban yo jingtip lane yo I yala ka kerteng lejong lane phimla banun siam pimla ban pli te kani gadi ka process kumno bapin yo ya ka list jong ki selected candidates na ka banta ki various posts jong ka Meghalaya police te late na ka Google search na ta sa tho Meghalaya police recruitment na ta pe yang to pe thong te Meghalaya police recruitment te kan mi ya phi kan ka official website jong ka Meghalaya police te click bet hang ne Meghalaya police hang ne bato recruitment te bet hang to pin yo I hang ne recruitment kato ba don taksau rong stem te hang to pin yo I bato new kamut kani kadika notification ka badang thamai ha ka ba nakliang jong ka Meghalaya police kadang mi ya ka khubor la ne ka notification ka ba dang su de penmi menin ka singi kata ka ba kila pentip syabaro ki selected candidates nagamenta bakin yo ya ka admit card bakin pendep ya ka physical measurement test bat ka physical efficiency test kumjuru kala penmi ya ki list jong ki invalid application la ne ki candidates ki bla sha reject na ki daw baper bat ka ba khambun kide na ka daw ba kin kimsiu ya ka fees la ne bakin pendep ya ka payment so nakata ka daw anga ong shapi ki candidates la ne ki applicants baro la da phikwa pan apply na ka banta kano ko post sngau bha ban pendep ya ka payment method lem kumta phin sha reject hi wala da phila de ban pendap lut ki jingdon kamboro khoi handai phim siu ya ka application fees kata ka bomut phin sha reject be automatically tila da phi pendep ya ka payment pade la ne ka application fees pade la tikana be ban phin sha select la phidon ki jingduna jing bakla ha ka application fees ru phidang la ban le ya ka correction so nadu menta nga kerpat ya ki candidates ngani ki applicants ki pakwa ban apply na kumta ki post beper so bha ban pandep ya ka payment method ru kumju tengne fin click hangne batho new click hangte batho new tap khndiat pe hangto kan mi kumni tengne phin yu I Tuesday 24 September kani ka bade ka notification ka ba mi menen ka singi so la da phikwa ban page ya ki list jong ki candidates ki ban sayo ya ka admit kan click hang ni line ba ar tila da phikwa ban page la ne ban pule ya ka notification la ne ka khubor ka jingpan bana phila ban click hang ni ka banukong te directly ngan pen EP kumno bapin page ya ka list jong ki candidates ki bala yo ya ka admit kan click hang ne uba armo hang ne batho list of candidates who will be issued with admit cards ya gitu ki selected candidates te click hang tu te ngala dep download lupa te sa download hang tu pin sa yo full ki list jong ki candidates te ngan split hang te namar ngala dep download bet kan pen EP kumne kini gede ki list of candidate being issued admit cards te ka admit card jung phi kin phin sayo ha kini ki singi ki tayo gi banwan hi te lada nakliang jong ka Meghalaya police kala pentip te ngin sa pentip EP kumno ban an download ya ki admit card lengba ka official website jong ka Meghalaya police hi te yaine be sipor yaisha sipor nakabenta begin penbit penbiang nakabenta ka admit card jong phi ba phinle nakabenta ka physical measurement test la ne ka physical efficiency test pe yang ne kidon hadu arhajar laispa khandai phulai tuli ka page arhajar laispa khandai phul
pho khandai tili ka page kadon hangne te phia page we hedini we te ka ba khamsuk e kambangala de pensingo shpi ha ka video ko bala de page ya u ending mobile number jongphi wade sau digit tangkom ta pinsa yo ya ka khtang dei ban page ha ka we pa ka we ka page kan sem jinjar na mar kin don sau pho ngut ha ka we ka page tilada total ya kini sau pho ka we ka page multiply 8000 likes pa khanai phulai tili ka page I candidates ki ba sha select kin don hadu khandai pusan hajar tam ai khandai pusan hajar tam ai ki selected candidates ki ban sayo ya ka admit kan te kermen ba phi ki ba page kan video da kajing sngorit nga ong phi sngo bha ban tray shitom ba phinyo nak menta kiti ki post ki ba phi phi kwa namar ka post kaduna hoy kadon hadu 8000 khandai spa tamai ke post ha ki kerdan ba pher tang ba kinong apply pede kidon tang ki ba sha select na ka benta ka pm tiru kidon ru khandai pesan hajar ti 8000 ka post bat khandai pesan hajar kemut ke jing ya pher hadu khandai pho hajar ti kumchang ong phi tray shitom na du ka physical measurement test physical efficiency test nang practice no nang ne shakmat wanam up hadu bandayo ka admit kat pinsatif katarik salej kamdei kamta persang no no mata practice key step no kilan met no bat kum juru umdei tangkata pen kre no na ka benta ka written examination te na ka benta ka written examination lada phi kwa ki samples ngan sapni yepi bat ngan sa hikai yepi kamtam hakabai dei bat ka mathematically lani ka reasoning kumno pin khen kumno pin jubab ya ki jingkali tilada don kum kita ki candidates nga subha ban kerpat supi ban bu ya ki comment jungpi ki comment box section kenang bangan tip lagi don ne ki candidates ki bakwa ban tip ya kani ka written examination process ti sapit I hangtu ngala pen phi ka process pin yo ya ka list na ka benta pin page ya la ka kerteng la jong la pidon ha ka select shen la ne ha ka selected candidate list tena ka benta gitu ki candidates ki bom sajit pade wanam du jingkermen kumbangala ong wanam du jingkermen tray shitom nang yai minot kiwi ki post kiwi ki kamru ki don te kat ba kidang update na ka benta kiwi ki post ngane kiwi ki employment news kerpat yepi bapin sobha ban subscribe no lada pimpat subscribe ya ka channel ko jonga na ka benta bapin yo ijing tip hak ba ya dei khamtam ba ki khubor like kam te yepi ki candidates ki ba sha reject click hang ni list of candidates with invalid application sa download hang tu tenga ngala dep download tenga supli bet hang tu ma te hang ne kini gide ki list jong ki invalid application ani ki candidate ke ba sha reject na ka daw ba ki claim siu pe ki bobun hang ne gide ki bom siu mo non payment ba ro khan hon ki don way arngut ki badi overage for AB group tamba kini gide ya ki parlok ki jongi ki bana shagaro hill hendai khambun e ki khasi gide ki non payment ki ba phim siu te so bha ban siu wan nom ong ba ka rem ka jing siu la da phi kwa ban thep kam hoi ka don ka process ki don ki ba shu klem don kam ban siu ki don ki ba don kam ban siu te la da ka sarkar ka pha siu te phi ha ban siu be la da phim siu kumut phin sha reject te ya ka application so na ka ta ka daw ang ong e phi siu be te ka by application na ka banta ka ni ka mekhlaya police jong ki post ba per ka dei chis pa san pho tangka tingka tharai kam da hadu kata la da nga bat phingi kwa ban thep ya ka kam tingi don kam hi ban siu ya ka ti ka chis pa san pho tiki bala de ban siu kumut kila yo be kila sha select tika shong pat sa nga phi la ngi la ne na ka banta kiwi pat ki selection process te ban sha jit tingi sha jit be la da ila de ban siu non payment pe hene ki don hadu kat wais pa ar pa ka page te ko ka page ka don hadu lai phu nyungut ma lai phu nyungut ko ka page la danga multiply bat une u khat wei spa ar phu ar ka page ki poi hadu sau phu hajar tam ai ki invalid application la ne ki rejected candidates te sngsi banong ba hadu sau phu wei sau par hajar
kidon ki candidate ki ba sha reject tang hapok ka state Meghalaya Henry ngan ong epi wat namdu jingkermen kakam kapor kan sabatai hi Tracy Tombe nang yai pen kre lada kidon kinu ki kubor lai kam ngan penmi haka video ko jonga persang lada pila pendep ya ka qualification persang ban apply na kebenta itu ki kam ki ba ngan sa penmi lani ngan sa upload epi lada don kinu ki vacancy post hapok ka state lani hapok ka central government Ditangkum tu hi hak baya dei bat kumno bepinyo ya kelis lag pidei ki ba syajit ni ki bom syajit pej hang tu kumno ngai kai pi mo ti sai sin pat da ke jingmen nga ai kublei ye pi ki selected candidates te kumbang alai juong Tracy Tom yai minot nang ne syakmat bat pin sayo bej ya ka ei ka ba pi trang Di lada pidang tumai haka video bat ke channel ke jonga ngakarpat pi bapin ya share like bat subscribe kamtam na benta ki jingtip ki banangwan nang ne syakmat kamtam haka baya dei bat ki khobor like kam titangkata hi kublei shibun ngin sai kendu biang haka wi video